Ka JIO bat ke AIRTEL ki lapilai ya ki recharge plan bat thamai jungki how news nem thamai mano ban kham khalai ka bharti AIRTEL kala pinmi ya ka plan recharge bat thamai ha ka dor ka balai spa khandai upra tingka ka ba pindap ya ki nong pindan kam ki bawat ya ki internet ki bastat bat ki we de ki jingpin bernya ha ka internet minta lak ban yo ha ka AIRTEL thanks app ya ka ni ka plan bat thamai ka ba thmu ban idor ka ba biang ringkat bat ki jingmen toy jongka ha ki jingpin bernya bat ka data kani ka recharge plan ka balai spa kandai hupra tingka na ka AIRTEL ka wan ringkat bat ki jimin toy beper ki balashna kerpang ban pen sautanat ya ki nong pendan kam ki bathrang ban yo ya ki data ki babon bat ka bestat ka jingdan kam ba kongsan jong ka plan ka long ba ka ailat ban subscribe ya ka hotstar mobile na ka benta ar upra sni ka ailat ya ki nong pendan kam ban yo ya ki jingle kai babon chai ki film bat ki web series ba paunam Henry kalong ka badan kam ru ban tip ba ka jing subscribe ya ka hotstar mobile ka dei ka bala kershan daki advertisement bat la ban yo tang hakawai ka smartphone jang unong pindan kam kani ka jing siu ya ka hotstar ka jusong dor shispa sap khandai tingka na ka banta live banai lani sau spa khandai tingka shislam Henry minta pat ka AIRTEL kala pinya so alang ya kani ka jing siu ya ka hotstar ringkat bat ka recharge plan ka balai spa khandai pupra tingka nanor ka jing yo ya ka hotstar ka AIRTEL recharge plan ka balai spa khandai pupra tingka ka airu ya ki local STD but roaming unlimited calls RGB ka 5G data internet ha ka shisni shispa atli ki SMS ha ka shisni but ka validity ka ba ar pupra sni kani ka jing pinmi bathamai jong ka AIRTEL ka long ka JINGIAKHUN ka JUR bat ka Reliance JIO haba ka JIO ru ka la pinmi ya ka recharge plan ka ba he bha ka plan penyang subhas nem thamai jong ka JIO ka ba shong dor ar pusan tingka ka aya ka jingtri kam ka ba ar spa sni ka ba kham slam bha ban ye ka plan jong ka AIRTEL ka ba don tang ar pupra sni ka validity ka plan jong ka JIO ka kenthop ya ka unlimited call san spa GB ka data 4G ka ba stat bha ka tala ban pindan kam ar point san GB man ka sni unlimited 5G data internet unlimited SMS ka jingyo ya ki app jong ka JIO suite ka ba kenthop ya ka JIO TV bat ka JIO cinema klem don kam shu ban siu la ka jong ka recharge plan yang subhas nem thamai ka JIO la ban yo na du ka khatwei trik no pra ar hajar ar pusau hadu ka khatwei trik ukalla lingkot ar hajar ar pusan link ba ka my JIO app bat ka website jong ka JIO kane ka recharge plan ka thokar pang ya ki to ki nong pendan kam ki bala kham slam ringkat bat ka jing penjilan ya ka validity bat ka jing ai data ka ba he link ba ki ne ki recharge plan ba thamai jong ka Reliance JIO bat ka AIRTEL ka JINGIAKHUN HAPDENG jong ki ka lanang JUR kat ba ka plan jong ka JIO ka aya ka validity ka ba kham slam bat ki data internet ki ba kham he Henry ka plan jong ka AIRTEL pat ka thumu ban pinya so ya ki entertainments na ka hotstar bat ki data ki ba pahu man kasni habakumta la mano ka JIO ne ka AIRTEL